Kublai pi ki parlok sai sen pat hangning in hikai pi hakbede bat kani kuwe ki jingkali sopa bani kai ye ki kun jung pi kani kade ka jingkali ka bapan kre na ka banta ki exam ba pher khamtam e na ka banta ki khna lani ki khun ki jung pi ki ba wa ban pule hapo ka school JNV lani na budaya ikum kini ki ja jingkali ki shaiwan mo te sopa ban hikai lani Papit benia yang ki kun jung pi lungba ka ne ga jihi kai ga jong ti pin yi hang ne ga jingkili kong kum ne kan no sin ngi dei ban khin lang ya u khat lai ban long khandai phui ti lai lu pai pi option nang ni a b c but d ti pi ha ban jin na bdeng ki te ka option ka ba ka no ka badei ka jubab ban mangalong ye pi kin khin lang kan no sin yu ne khat lai ban long khnai phui hende ka basuk hang ne le da ka ne ka tricks de shim u ne u khat lai solution mo shim u te khat lai hang ta sa shu multiply te page hang te la mi lupa khnai phui ka answer te shim da u factor ayu u ba la da nga multiply ye kini ka de ban mi khnai phui te namar ba hang ne u de u iwe la ne odd number te mdon re da we u number ba ku de we like no tang da u 7 te phi simplify la ne phi multiply do ne u new yo lai phi yo ar phui new yo iwe yo new plus but u te u ar long khandai so na ta ka daw ka right option hang ne ka de number b de new te khan lai la da phi plus lang yu te khat lai new sin ru ka mi hi khnai phui la ne la da phi multiply yu ne new ya u khlai ru ka mi hi khnai phui kara ka de ka option la ne ka trick ba phila ban solve ya kum ki te ki ja jingkali